Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Rural Social Outreach kaba dei ka kynhun jong ka Balang Presbyterian jong ka Shella Presbytery bad ka shnat treikam kaba hap hapoh ka jingpeit jong ka Social Economic Life Development Shella Presbytery ha ka 15 tarik u Naiwieng 2025 ka la pynlong ïa ka free medical camp ban ai jingsumar bad sam dawai ei ïa ki paidbah ha Langsia Presbytery Upper Primary School, Langsia Synteng, Mawsynram C&RD Block, East Khasi Hills District. Ki don haduh 400 ngut tam ki paidbah kiba ïoh ka jingsumar ei ha kane ka free medical camp. Shuwa ban pynlong ïa ka jingai jingsumar, la ai jingkren da u Medical and Health Officer jong ka CHC Mawsynram, u Dr. R Suchang, u Reverend P Hynñiewta, u TBNBL Nonglait, u Reverend Balajit Ramsiej, uba la trei kum u missionary sha ka ri Nepal bad kiwei kiwei.